Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Hapo kajiyalam jong Jason Elnongrom kum Presiden kaseng HYC Haribhoi District dakis pangot kinong yalam bat kentup yekit khod haka arpu pratari ukalalin kot ajar pulai kila pun kono ya kajinglong khod hapo ka HYC nagadao kajingsha katakti jong Jason Elnongrom hau Vice President ka HYC sengkimi uba don boklang karlingdo halor gi kenrum kenram hapo kaseng kabakimla satya bani penbet daka jingya sotu jingmot ya karai ban mino nakani kenhun la shimha ka jialang ka bala long ha ka yeng dorbar jong ka shnong umling ha ka bada ka wegasur kini ginong yalam bat kit khot jong ka HYC hapo ka jialam jong samla Jason L Nongrum kila rai sendan ban penkut no ya ka jinglong khot hapo ka HYC Haribhoi District jing khla ya ki lama isla beshi itu ya lade ngade ba la so ding ngapat organizing secretary jong ka HYC Haribhoi District ke ngalarung support jong ka sen HYC ngadu sedam ada katsan kubu secretary audit ngapa ka unit ke hadit ke jinjat berhenti ke sini halai bor kalau barit mulai yat itu mulai kat nang lek isnam kisni ki por ni bakata ka jingki kalau kana kata ka jinjat ni nong yalam por Haribhoi District kalau jur sekolah ke nim isuk su batang ton mat HYC namar ba nilai kata pendam umdesu tang district re hadin hak kata artrik akan jadi syak kata aktif ni sini snow ba nakalian demi hukum ki dekot ibabut ba Jason grup presiden ba yalam terus kata yang ni bangin masuk penguan rakyat te keburam ba i rasa kata aktif namar ba kum dekot ngasno ni ba kajing syak kata aktif kade ke bang hab ban pendanju namar ba ngimla ban plan ba unong yalam di district kajuni un syak kata aktif kata we wakil akti yo presiden menjungi ni suku ba akti kalangat lagi dia kalau kata ko problem nakalian dekot lapin kata ka ya kata karai ke di bangi min syongno baik na sen namar ba min lamla syu ban hetrai ha kata sen ka ba don por ban takti yo ban syu percaya kalian habide ba kasul jung ni maupun ki dekot kami ke resolution mantaga sini yak banging safa ya ka kopi sya kini lam juga sen ni hakani ke resolution kadang proceeding jung ka jingalang na jong but ka kerteng ru jong ki dekot na kaleng juga district ki bala jet ki ban ino kam bala resign te ngidon hang ne ki nakikam na kaleng juga district ki unit pila yang ne ki kerteng jong ki nakikam kidon kumba kita lagi sepangut kini ki dekot ngan itu IP long ka kam simdon kan kono kajing penbor nakaliang jonga banyi ino kakam naka jinglong khot ka HYC Henry kai ka baki ki ibet long pa kajing bomla priang kajung pi ya kan kajing jaya kadi ka we ka balak penbor ya ki ka balak penbor ka ba penbor kam di kajing kereng ka jonga ni kinong kitkam Henry kajing penbor kadi kajing ja kani kajing ja ka la penpitar ya ki ba halor kata ki shimi ka rai ba kini ki bedon ngi matagasni ya ka badon ka kerteng ba kajing soy ki hangne ya kan ngi pa ko bisha isi ba kini bo soy kerteng hane matagasni kila rai ba nadu matagasni nadu kene kajing lang kila ino na kajing ngkhot naka HYC to kumba POE matagasni ka arpu pratorik jong benai benikong arajar arpulai nakaliang jong ka HYC Haribhoi District hapo ka jingalam jonga ko presiden elect hadin ki babun ki pressure ki banga ngayo lomba ki jinga phone jong ki para dekot hakini ki kendiat sini ki baladem kata kalong ba habidi kam jong ka seng hapo Haribhoi District kira don shibun ki kendrum kendram haki kendiat senem ki baladem iya ka bakal adon ka jing pasyang bani penben nakalian jong ka district kum ka sengkimi ka basungsi ka long wat hapring ki babun ki jing pasyang bani penben ya ni ka kam ngisu ban penpau ba nyim sim lala ban yo ya kata ka solution ka babiang ka bala ban settle ya kan ka jing ka bangi ni kendo po jong ka Haribhoi la shisha nyimla ka ban len ba ka HYC po Haribhoi kadai ka we na ki kelhon ki mas ngopha ka bala pau ba ka bala yo ka jing sinia na ki pa nong shisnong ka jingdan juga unit bagi circle lepo juga district kamdeshu ka baduna lagi nyapet we pa ki para kelhon sembhalang
Henry wat happening ki babun ki jinge ki bangi kenduk nyim shim la randian ni yang bat ka seng nalu ka por ka bangi ni peniso bat ni penon khot ya dia bat ka seng tat hadu ka kene ka klimat ko menta bat la banong ba lembah kane ka sengi ka menta lembah kane ka jinge kenduk ka jongi fruit ni ni so ban pau ba nakalian jongi ki nakikam jong ka HYC River District ngau presiden berkunjung ke kami Bahmat Khamtam ya ki dekat ki balawan ni bensim ta nakeleng jong ka district ki unit ki circle ki beper ngil ayo ban pas ni ka resolution karai ba hadin ba ki dekat ki layo semua bar ki laptip habedi ka tu jinja ka jaman ka kat arterik jong ne benai insya ngam kwa ka ban yathu ande ka kam ka ngim lai ka ban len de kam ka bala Simbentah pedeng kajing don juga boleh kita kuat lagi kam juga district. Long ba kini di kendiat seni balak dan kumban show pensyai ya piki pai ba ki bapet ya kena ka news long ba haka wei na ki jingelang balak hot ka sengmi ya ni kena kam juga di district ada ka jingmut ban penbet ya ki kam ki bai daidur bat ka district. Kadon kawai ka insiden ka jingjia ka bapenmi ya ka jingya kanat ka balak syarhe po ni tembe boy. Hakati ka sngi kat arterik ha ka bangi nakaliang kinokit kam ni lalej bani shibentah kadika meeting ka bakhot ka CC. Wei na kinongilam jong ka seng kimi supaya dan ulang karing do bangi tu umbarok. Hakati ka sngi kala don kawai ka jingjia ka ba ulah jong ti wala jong ko jat yang aku nongkit kamu bahmat ya jong seng ke Henry habangi pasang tuat ya ka daw lan ka nongrem ka ba ujrong ti lan u penjat yang ngim simlap mat ngim isong nia ya iru em ki sakhi satar ki abun ki badon hang ta ki dei ki dukat jong ka seng sudah te Henry habangi poi po office claim kono ka jinya keren mari her na kali wan naden u penjat yang uthap te ni nyimla ban sung thu ngidum ka buat ngidum ka bor nyimla ka ban digest ka du ka por ya ka e ka ba ulak le nganom lai ka ban len hadin juga duga jinjia kala don ka jinya pendek nakali ngam seng uba dum ulang karindo wala pan map yang breu umla ban bet ban biang kalat kelet don ngaru ngamla ka ban thau ya ka jiduna jong ki parano kit kam namar ngaru yang ngalong beri beduna ya de hakata kar komperkat ngila poe syaka jinya sok ngila ya map ye Henry pat habakane ka kubor ka sapriang hat Henry boy hat ka tenor skor juki unit pat ki circle boper ngamla banle EA namar kane ka jingsmo ga jongti kadon ka jing kibitar ka balak syarkai ki unit ka PUE mentak sini jing simatar ki spa ki dekat banon ai men sim yang hadin baki yo semua ka kubor kala don ka pressure ka bajur yang banga deban dawa ya ka disciplinary action pressure yo ti romba sampai ngam identity ban lek kumta mar bakal adon kecinya kan ban ya penbai ti hadin banga ngam la asu ya ka ban tem ya ka e ka baki ne ki dukot jumpa seng ka baki la pressure nga bangi ngade ban lum ban lang ya ki dukot lum kumta kan sa don kecing pat kecing pra ka ba syarhe po jeung temri boy ti ngam kwa bakan don kum kata kecing ya pat ya pra ngakwa bakan don kata kecing ya trelang kum bangi la itu bagi por ki bangan syua kum ban syua thu kendiat ka lai pui tadi jong une banai bamanta la shisni kandon ka GEC jong ka district ya ka ban penskem ban terwai ki nokit kam jong ka River District ha barok kawai ka jimut jong ka ba khmat ya ban yalum ki ki dukhot ban ka sini ka long ben ban laj ban mi kano ka kunum kanram ka lai kuai tere ba ngindon ya kata ka jingsyai ka kum perkat pendan tenrei ha bala poi ka jingelang hadin bangila ai ya ka mon lai luit jong ki dukhot ban penpau ya ka baki ki sngo ngahap iban ya ke majority ka keren ba ngahapan syok no lembak ka jingkersan ka joki ki buro menga ko munong ilam but hai ru em pin yo iba unong ilam ubah khmat ursha insol lane sya iben khmat jing para nong ilam bakani gadi ka bakini ki dukat ki mlai ban pediang halor kata kan urem kum kadak ka jing penrem ya kata ka jingja ka balaja ka arterik lembaga jingle jubu lamba but ikai ka bangang ala syam ngala amat dia kaji syak jong ti ka jonga ki dukat hi ki ibet bangangan syong no nakani ka kam mengelam jong ka HYC harang kat ka jing kersan ka jong ti kata kali ka sur jing babun balang bat ngahap nyai kata ka sur